Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kmie jong ujagu Bhagwan Purya uba ka kerteng bashisha jong u kadai Jagdeep Singh ubadai uwe ni kinong le kamsni ubashir khay ni u Gangster ubadan mentah Hapoh Patok kala klat no aga jing Shah Siat ki arngut ki brio ki bamsham la itho durkman karkum ka jiatu SP ka batala usuhel gazimir kani ki jing Shah Siat kadai hakapor ba Kmie jong ujagu ka harjet kor but uwe ubrio ubalatip kerteng kum ukaran vir ubalangit baude unong erap jong ujagu kidang don Hapoh ka kali hajan ka yengsa Jong ki hakabaki arngut ki basyong da ka thok kilawan bad Siat yaki ukaran vir ubade ukhun jong usop inspector uda klat hasyan katba ka harjet kor kala klat hospital kide ki arngut hadien wikradap Siat kila phatbak na ketiga jaka bad ki pulet hadu menta kidang thwet yaki hakabede bagani kidon laingut kirunar ki bla suba bakidon Hapoh ka kinhun bambiha gang na haryana kata uprabhu dasuwal ukoshal chaudhry bar udoni bal bila kila penmi e jing tho da ka bakam bagi shim jingket khle halor ka jing Siat ikiti ki arngut haga pos bala sapryang la tho bagi jing thmu ban Siat ka dei ukaran ver om ya ka Kmie jong ujagu ka harjet kor haga ni jing tho la ongru bagi jing penyap yu ukaran ver ka dei namar ude ubaju penyat iki kam jong ujagu bat ude ubapet iki kam pisa kitiar ya le bat uju yarap yu ujagu ban phedri kajing penyap yu ukaran kalong ban penhiar keput hape de bagi jing Sha penyap ugor baryar hakaba hakapos bala pelat kilong balada ki henmen bat para jongi kin Sha penyap bomdei kita ki hab ban yo yala ka bainong kila berngam ru bagino kino ki bakran persya yaki ki hab ban penkre lupa yala de ukaran ver ude unong yarap yu ujagu wat haba ujagu udan Hapoh Patok hendai ukaran ver ude uba penyat yaki kam Jong ujagu pat ude runar ubadan kejingasyun berkekenhuan runar bambiga ya ujagu lara no na Punjab bat set Hapoh Patok hasil char Assam mentahi usnam ha ubnai leber hendai wat haba udan Hapoh Patok hendai ki kam bashar khe jong u kidang ya bet ude ubrio ubadan kti hasibun ki kam runar bar ude ru unang bot jong Lawrence Bishnoi ubade urunar ubashir khe Punjab ubajudan kti haki kam penyap brio bar udan mentah Hapoh Patok karkum gajing ong jong ka Narcotics Control Bureau Bhagwan Purya ude ubajubnanam kum unong le kam snew bar ulasha pengat bun teli ki FIR kat kum ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act nadu usnam 8000 khat